ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. This is Neo. Listen, I have some amazing news. I will be performing in India for the very first time. My maiden performance will be at the Cherry Blossom Festival, November 18th in Shillong. I expect to see you there. Go get your tickets right now. Roxy Tickets. Go get them. Grab somebody sexy, tell them, hey, give me everything. Khendiat sngi hadian ba Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ulahiar ban khanra naphang ya gidukan barjala hagathan majai ki saufusawngut kinong khayi barjala ki bala lektiet jingkhang shaga Meghalaya High Court namar ka jingbum yo ya ka no objection certificate mentaga sngi ka khatnyu tarik unai weng arjar arfulai kilawan ban pendam no ha KHADC Unong ring dor jong ka bate CTV ula yo ban lum ya kani ka khubor bakini ginong khayi barjala kilawan ban pendam ha khmat jong Chief Executive Member uba penya sing CM da ka jingkerpat ban penyo license yaki habaya kran ban ka bate CTV uba penya ula ong ba ka jingwan jong ki ban yakndo ya u kalong ban pendam ha ka KHADC hadian ka jingle ka jong ki ba ki lej ban tiet jingkhang syaga Meghalaya High Court namar ka jingbum yo ya ka NOC na ka hima sora kini ki kenhon bawani kenduk mene kidai kitu kiba syak kerteng kibadan ya ke kerteng ban file case persyak ya ke KHDC persyak ya ke jingbam yo NOC na ke hima sora habide bak ka trading license kini ki nongkhi kiba claim yo ek trading license ki balej tiet jengkhang shaki yung bishar Meghalaya High Court ki don kumba sawngut arphungut na kini ki de ki exporter ka bumut ki pan ya ka trading license ban renew kila don lupa mensya ka trading license henry claim issue show eki namar ba ngimla kum ka council ban issue ki trade license claim da yo ekenosi na kinoy lam shnong lene na kini na kahima te namar ba ka application jongki kamdon ka NOC na ka hima sora lene na usadar majai te ka penlong ingi ban hap sangye shaban issue kini ki license but baar pan kini ki arpu saungut pan kidai ki kidai kini ki nong khayi bakhamrit si kini ki babu dukan ki mar khayi ki bapher kini ru kidai ki bala don teng license menshwa henry kipan renewal nangi but ngingimla ban ai ya ka renewal license yaki namar ba kimbyang ya kanika NOC te kidon kumba sau ngut kini baro but kapenlong yaki banle syakaying bishar dangshen but haka sauterik ubnai risau Oktober bentau snem ka ying bishar badon brom jong ka Meghalaya High Court kala penmi kawai ka order bala batha yangi ban issue ka trading license na ka menta jongki te kumba philai I dangshen ngila wan hiar dalade syapo majai ban khenra iki babun teli ki dukan kiba klemdan yiki kot kisla kiba biang ban khayi te ka jing harjungi dangshen shathi ngilap ba ki bon ki bamdan kot dan sla bangilap hakhang but danru kiba sedang ban play biang wat hakasingi babut yaki ru ngila ada bating but lapha ki officers ban khang biang te nakaliang jungi kumba ngi kendu mentasngi kajing wan hi jongki kapen I bat kapen pau ling ba kajing kran ba ki wan pendam yangi kum ka KHDC ba ki suthu ba dan kam let's say ban wan na kamenta ban kerpat ingi ban yo ekiniki trade license renewal te nakaliang jungi ke ka bangi layo ban ekran mene ngala kran da basyai yaki baro ba kidon kam ban penbiang yaki kot kislah but hakani ke jing kendu mene kila airu yaki
ya ka shiti shangi baki kerpat banyo ike renewal jongka trade license te nakal yang jungi ngin proses kat kum kalenti jongka an but ngin pay kat kum ka trading by non tribal regulation kumno ka ki an ki don but kumjuru nakamanta hakabaide but ka but kini ki kot kisla ki baki don kam ban peni ban wanra syaka office nakal yang jungi ngin sapha da ka shiti ki jing don kam te hoi mene myo shu ban pet lut baro namal kam dairu ka kam jongan pet kata ka dekat department trade tengala endorse sya ki officers jongka trade department ban bishar benia iki kot kisla but lada ki jingdon kam ki bangi don kam bakin hab ban penbiang ki kot ngin pha biang ki dak shiti bakin penbiang syai ki kot kisla ban kam ki don lang ki exporter arphongot but arp saungot ki dik tu ki we ki nongkhai te ngala keli benia bahamne habai dei but kitu ki dukan ki bangi la khang but ki ba play biang hatu ki don kerteng ne ki la kentai ba kimdan bentai eru hatu gabai dei ba kajing syakhang ba bala play biang kamut kitu ki dei bit da ki we ki bam biang kot biang slah menta ki la don ki ba pentip syangi bakin wan ai da kajing tho ka complain nakal yang jungi ngi up ka jing tho complain bagin sa le la ka kamram badeban shim ya ka rai kumno ban ya chkhmat but nakal yang jungi hi nginam ailat yakini ki barjala hapo ishamati bakin lemon hapo rijungi klem da biang ki kot kisla bade ba kakam khayi te kumbangi tip sedan ki ba pentip ba kila sengyo kita ki brio ki nong khayi hakawi pak kajaka ya kata ngin tang shuyo eka jingtho ka biang bangin yo ban pap pej bat pha wat benia ladang ngilap bakadon shisha kata ngin pha khang ya kata bat nakaliang jungi ngim kelat ya ka kepala aja dang shen ya ka ba kawai ka mensim ba lui jong samla lursai nyota la du a hagajing lek penlong meeting ha ichamati da ka jing sha thambor hakini ki nong khi barjala but kani ka pen bitar bahangi but nginem shong klikti nginem shong thai banwat ikini ki brio hadu bandalap but ya kani he nginem ailat daleli bahkan jab yang kum kini ki jingja hang ni po ka jing pet jong ke HDC